Khublei paralok, nga ngeit phin ïarap da kaba like, comment bad subscribe. Kumno ngin leh haba wan ki briew na bar ka jylla shapoh Meghalaya? Ngi hap ban nang ban welcome ïa ki bad ngi hap ruh ban stad hi ma ngi. Kumno ban im ban bit ban biang hapoh kane ka jylla ha kaba ïadei bad kine ki briew kiba wan na bar jylla kiba rung na Assam lehse na Guwahati sha Meghalaya lane shapoh jaka jngohkai. Ha ka jingshisha nga sngew ban ai jingmut kumne. Harum la dei ban don ka jaka kaba heh kaba ïar ban ïeng ki kali da ki phew hajar tylli ba kin ïoh kam ki briew jong ngi ban long kum ki driver ban ïalam ïa kito ki briew kiba wan jngohkai pyrthei sha ki jaka jngohkai. Ba kan long ka jingïoh kam ka jingïoh jam ki Khasi ka briew Hynñiewtrep hi baroh kawei bad kan long ka spah ka phew ka jong ngi hi. Bad ngi dei ruh ban nang ban pyni ne ban welcome ïa ki briew kiba nabar da ka jingstad jong ngi.